Henry Pusaungat ki kena school hapo ka Amnaram Subdivision, West Giant Hills District, kila yok pedang ya ke kusnam. Hadian bakila le baha ka second war Giant Scholarship Examination, arja arpasan, balapan bet da ka war Giant Students Union, WJSU. Ya ki kusnam siya ki kena school, lasam da Menteri Katanat Puli Puthi, but MLA kathan malak kamen rumbui kum ukong san, ha ka jingalang kabalalong hariwar Jantia Church of God Secondary School Lat Japlam. Nalor umintri ha ka nga singila don lang ru isimbut kongsan kentup ka kong Dolly Kongla Secretary ka Meghalaya International Exporters Chamber of Commerce MIECC Dauki Uroy Sinram President HYC Central Body but LDN Lingdo General Secretary FKJGP Central Body ki nangalam badkhot ka WJSU naluar ki wei ki kenhun seng bhalang. Umala kemen rumbui ha ka jingkren ulaya ro ka sen jam balashim da ka WJSU ban kentiu ya ka Puli Puthi hapo athan. Ladang inang don kam ngim don kam shu ya ka shlong ngim don kam shu ya ka hati ladang isyong ne polat ceplem ro ladang ikwa ya kita ki jintip ki don ki online course ki bangin aten lagi don hana kop jaga dei ta kadang ngaken tu ya pi pendon kam ya kenis ngasau si ban pe jak enrollment jong school jong ni pe hanong talang don go school sanmut ki kena school laimut ki no hika Halamin Artli Government LP School kawe hakli shnong barani man ribut ki kena school laimut ki no hikai Halamin Government kadan ribut ki kena school laimut ki no tirte ngipun ki school ngipun ki jika pule kita pergi school ki bagi school rupau nyopamut noi kai tangi we ar katon ke disparity ka sarkar makliya ausden balade ka pelot siajar khandai spa prabhu plot naga bentaban siu tulok hadu higher secondary school bat kana ka rai jo ka kabinet ha ka khandai tereng tang na benta ki ad hoc baki SSA kan poi praspa khat sa plot na kan praspa plot kaching lo balai ke sarkar kale ka sarkar haba ka pe kampek tangya ginoi kai ka pe ya kitu ki khon ki chongi bakin yo ka chi kai ka bapaka ka sarkar hapo ka jela mo kontrak ke sama ngal tre sarkar man shwa ngalong kakndai stem nga tre sarkar ngaputin namar bangal long priulong baka jeng star ya ki sarkar baro ngampat yoi bakum gana sarkar ni news nem shite bangila ban petelon por bangi shimti arja khapra Kum Education Minister ka ex ka scholarship by BAM ka merit scholarship jo ka state na kom wat me gide banle tinta kada teng ngi perkhat ka sarkar kale ayu Henry ngi per iba roy ku parsinrem ikren ya ka ka bati ka ba kumno ban ailat kisah kadang beran kabah namarwa ni hapo makria kilas IFS officer Indian Forest Service kadang terak chi marak kapach arjar kata last IS kom isaban dalalu bach arjar kata Hoy kadon kong bukeni kindia
baca aja kat sau na bakla kayo ya ka alike service last batch jom ki IPS ki batre po ka jala ka jangi de Davis mara arajar pra bak aditya koin ka arajar pra bat uba yada Martin badan pardu patuyo ya kada hapo karataka shano balai ngam kali kum education minister ngam kali kum ngakali kum kupa ngakali kum kupa balai ya kibedok maong kibedok na wayo badong kalat paling amla something wrong somewhere kering attitude ko jangi menta dan menin hap kadang ko program hanong talang ke program yang samla ke ke bang om teng ni menta lasin syar ke bamjen ngin perkat ya kata kelawe menta ngi ke lasin syar ke use and throw padon kambat bread dan itu meski ngalai nak bagi dia bril haneng pokok si kejama hangtang ye di syak ada kapela yang ibaro amtang yang ngi form ya ka fixation committee but ki recommend ya ka scholarship kamot menta laisha sausha ka keu bani report ki pemersua ban nganti balada kalong ka bala arajar penyew ngin pastor di tan kentiu be ngipe shibon ki kena school na nang kendam kido ya kalat ban peteng gitu pulih hadu araja khapra kidam tangkat nutli ki common college kyang nangba sora bakmara William Nagar Tura ka CDE Romkon ngerti Harai araja khapra do benta ngidon ki putar khama college Rongjeng college Mauplang college Kamendra kansat ngin kansat trekam ngiladon ke Jidin college ngiladon ke university lajong ngiladon angin taat ya ka approval jong Council of Architecture ban sedang ya ka College of Urban Planning and Architecture hapo tura but ngila isu ya ka bu order ban bu ya ka we college ban snai ka we college po jalapet bat ka we mau syukur kamot kat no teli ki common institution ni bandra tang hadu bentak kan riu teligi college pa maklia biat jira rimangi tang people's college are politely tang don kambut den tak daw ni identify ya ka ka problem ni happen identify ya ka jike kena school pengkiu ko scholarship identify ya kacing duna ke school aila ki college aila dar people's college but ki common college but mas tena how muslim chim star boong bangin pelait ya ke scholarship ke badangsa shwa Christmas ke post matric ila le ke badan ka but kakum ko order juga lada kompeten ka sarkar India ka buat haub nai march arajar penriu ka skip SSA kandu ngilang ang ipisa kung ginong ikat syano gitu ikat sa kasan hajar kinlay syano kena school kibalat na kahendrus patat pi om hendriu pusau mut kibayo ya kan ka scholarship kam dai ka kam ka bakai
kabarong very very competitive. Kikana jongi kila proof bakila lada pila hangni hari warjang dia persiang benang kiu pin sa poi sa state level pin sa poi sa national level da ka jingtray si Tom Jongpi kawan ra yaw so kino ki school kim jo sniu ngingimi na ti lower primary school ki badan ho posnong potao ka syonge hangi ki kena school ka syonge hangi ki kmikik pa pumnongin ay ka guidelines ya ki kon jongi ublay udang bahaya kariwar jentia pek Wemeli jongi mentagas ni udah education minister posted balikin ay dangbod gibi MLA na state nreki legit ya bakala ramboy ba unlong kung education minister naman kiyo katalan jongo kiyo ba ulong babiang kiyo ba ula bankit ya kadi kalangkor kumbaki ong gini giseng malang kadai ka post ka balang critical ba kadai ka department ka balang critical ba aga education Ndray lala bankit ngiro ngis ngaw si bonyo chief minister bawla pangkit ikan ni kalengkor kabadon buram ayu ngan yo abanong yepi ngan yai kentu yepi kumbakan jo yai kentu sengaw ha minot haki kampule puti jongpi ai kadi kanong kajing sedang ndai bapinkut tang hangni ai pin poi do state level ai bapin poi do national level nda pila leja ki college kathan warjan pia kapenmi yak shibun ki kun samla ki bedan ni kasap ke phong jong ki ndai ta kathan warjan tia kari lokasi bajan tia bat kajela he berkoe ngidon ni ki kun samla ki bedan ni ki talent ki bafer lare pipet ya ki kubor na koi gasngi peniui bagajala me khalia kam duna ka talent kam duna ka sab ladong piong ya ka sports ya ki kam yale kai lada piong ha ka music ha ki jingput ki jingtam lada piong bagi bami ha banyale ya ki competitive exam ki ba fair ki ba bun ki kun samla jongi ki ba ni ki snong kendong ki bangim tep ki ta kerteng ki bomdan ki facilities ki ba biang bro nri ki pas ki ta ki exam ba fair ne ha ka bakut hi ki poi ha ki kerdan yale kai ki ba fair ki poi ban le tem le put shabar jong kariru nrega kumbaga ong hi nail is useless if not driven by the hammer or talent is useless unless driven by the people in power kabumat ba uprek don jingmut lada fim pentrikam lada fim tiet ye udo ternam bat kumjuru ka talent baka sap jong ki kun samla ki jongi kam don jingmut lada ki priyo ki besyong kabor ki muandra ya ki policy ki ba fair kumno ban nurture lane ban sumar yakini ki kun hep ki baret ki jongi kumno ban guide yaki lane ban yalam lenti ki ban kumjuru kumno ban kershan yaki bala dengilap bedon kena ubodon ni kasap panila kai football nadu dangret la yi kasap ka jongu tadeng idon ki kena ki start ni ki school ki bengisu tu ki la ban yele ban crack ki competitive exam ki ba fair kumno ngin nurture yaki kumnung ngin guide bat ngin support yaki kabadon kam dari ke polisi baka sorkar kan wandra baknang bala dengi lap yaki bakum kita ki kun hep ki berit ki jongi yaki kun samla ki jongi kin la ban wandra yaki polisi nadu bagi don high school hadu bagi boy haki kerdan puli ki fair ndai ta kerdan puli bat hak la kalong hak sports lada kalong hak music and arts bat kumta ter Amara bakudi ka talent ka nomdon jingmut lada umdon ka support system ka babiang kat nungut ki kun samla na po warjan tia ki bele si ki bedon ni ka sap banila kai football laki lala mo ban boy shadu ka national level lane international level da jingkli kolong balai banila kai national level ki hak ban let ban train haki club ki ba fair don kamru ban pelut ya ka por ya ka pisa lada kimdon ya ka jingera kin lak mo ban lek kumta lari kidon makanai ka sap kila ban crack ek competitive exam ban pas ke UPSC ka jengkali kolong balai na kajak beri ko jong mentari ki phokli kisnam ngimyo ya ki kun samla ki ban pas ya ka UPSC exam so
Lese kadon ka jing tuna hangnu ngidon ni kun samla ki basta ngah bakhadu hi la kim don ni support system ka babiang kinomla ban poi sa kathong te ka jing kerpa lengba kani karensan ka bamanta kasni jabi sei don hangni kum education minister kalong ba input banwanra iki policy kata youth driven policy kabak ban nurture la ne ban sumari kun hab ki barit ki jongi ban guide iki ban support iki nadu bikidang don ki school level sadu bikin boy cakata kathong bikin long kata kanam bat kaburam yangi kum gajat benri kejalah berkoi kabatik na kalong balada ka political system ka jongi lada ka sarkar ka jongi kam ai ke jengeram kam wanra iki policy ki babiang ki bala ban yarap ban nurture lane ban guide ban support ya ki kun samla ke jongi ngin long ka jat benri ko balesi ngin tip sakat no photli kisnam inomla ban yo ya ki kun samla ki ban pass ya ki UPSC exams ban long ki IS ki IPS pakumta ter ban kum juru ladeng imdon ni ka support system ka bobiang ki kun samla ki jongi ki badon ni ka sap kat nuru hasiting lenti ki haban ino ara bakhadu hi klem ka support klem ka jingerap ki nomla ban kiu ha ka jingem ka jongi tetang na kini ki kintien ki bakhendiat kublai shibun kublai siajarngu ya pi ki bayadon lang hangni bat kham tam ya ka WJSU ka bala khot yangi banyadon ringkat hakani ka program ko yang pi ngikit bak kirwiang na kaliang do sa ki choice ya ki noilam jong WJSU bakinangla bantre na ka banta ban kentiu ila ka jong ka ni ka dong ka than warjantia barokoi bat ngai kublai kerpang epi kikmi pa ki hap ki berit ki bayo ya ka scholarship award matakaski ba pinangla ban kiu syaprang aka jingim ba jongpi ba ai bu blai nong bu nong tha undon ringkat unda un ker un kerko kerdo aka jingim ba jongpi hi barok koi ngasuban ai kublai jat bingla poi gisngi ban rakhi ke Christmas ang sumanai kublai Christmas ka basuk bakmen bakum juru usnam tumai ba pahu bahai yapi bat yang hilang baru kum kajat beriu ai bu usnam arjaan pun riu long usnam jong kajing kerman yangi kum kajat beriu nyotrap hi baru kawai kublai shibun kublai syajan